Ai ko blai phi sa chi sen ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong Jesus Christ dong penim jongi bat ka khubor man ta ka sngi ka de shphang ka ei ka ba u Lucifer ukwa ka ei ka ba u Lucifer ukwa ngiyo I na ka kten blai ba u Lucifer ukwa banlong u blai u Lucifer ula julong u angel ka beneng u nong ruai nong tem babang beneng ka khet u blai ki jan kup jong u ki ba kordor ki ba remdor kom u sardius u topaz u diamond u beryl u onyx u jasper u sapphire u emerald u carbuncle bat kaksiar ngila ban shem na Ezekiel ar popra khalai ulalong u kherub u balasle u yai sharum shaneng halor ki mau ba meding ula long janai perfect tat hadu balashem kajing bom hok hau kai kajing bom hok ha u Lucifer kadai kajing sarong pride kadonot jong u kasarong namar kajing itanat jong u hanrai ula pen sniu dur yala kajing start na kadau kajing pernai jong u ngila ban shem kitab Ezekiel arpo prakhat saw hadu khat nyo kumno u Lucifer uong ngan kiu sebeneng ngan kentiu yala ka khet haneng ki klur jong ublay ngan shong halor kilom ka jingeseng ha ki kut phang shatai ngan kiu shelendet kil o ngan long kum uba hajrong tam most high Isaya khat saw khat ar du khat saw ngiyo I hang ne ba u Lucifer ukwa ban kene ya ka khet ublay ban long kum ublay ukwa ba ki angel ki breu kin mane yu Lucifer wanted to be worshipped haba ublay yo I ya kata ula bitar ya Lucifer ublay uong ha u Lucifer ngan penhiar ya me shadu jok shadu try jong keliulong bottomless pit bagi ta kibayo I yame kin ya khmi shine yame kin ya perkhat yame kin ong dei une ubriu ubalapen khnyu ya ka khandau ubalapen khi ya ki hima uba penlong ya ka perthai kom kari khlau uba pengkelon ya ki shnong jongka ubam shomla pelai ya ki nong sa bendi sha layeng Isaya khat saw khat san hadu khat nyo ublay uong shu kumne ya Lucifer ya ka buram jong me lapen hiar shadujok bat ya ka jingriu ki bela jong me ya uksain la siang hapo jong me bat kiksain kitab ya me Isaya khat saw khat wei hadin kine ki ai ublay ulebe no ya Lucifer na beneng bat uklalong uksoj bat usoitan soitan ne satan kamut unong yele persya ya ublay umpat syam lebe ya Lucifer syadujok hanrai syakata kebeneng kebaar sekon heaven syakata kejaka badon ki klur bat ki met beneng the realm of stars and planets kejaka basyong ki mensem spiritual realm haba ublay ulabe ya Lucifer ukhlemi marwai hanrai ki angel kebeneng ru ki abot ya ka Bible ga ongumne bat ketedong jong u kering ya ka balai ka benta na ki klur kebeneng ila ban syam jing ban pau khat ar khat saw ka bamut bah ka balai ka benta na ki angel kebeneng ki labut ya Lucifer syakata kebeneng ka baar mentaru udang don hang tai hi ulong ma usim kesun beneng ka Bible ga ong ki jing baman bekenja mensem na ki jaka beneng spiritual force in heavenly realm Ephesus nriu khat ar Ephesus r kat bakum usim kejing sensar kesun namaru Lucifer syaitan udang don hang tai hasun telano on penhap no yu nasun nena kata kejaka beneng ga baar syaga ne ka khandau kapor ban penhap ye kalajan namar kalajan kapor ba unyo
Sensyar na long im nya ga ne perthai tang lai snem shiteng ne shijar arspa nri phau sngi bat lai phau sngi. Daniel khat ar. Ban long baro shijar arspa khandai phau sngi. Kisngi ba Lucifer Satan un sensyar hang ne ha perthai na kata ka temple ka balai ha Jerusalem keng. Ublai un ailat ya ke jingkwa longs im Lucifer Satan tang shihajar arspa khandai phau sngi. Lai snem shiteng batam lai phau sngi. Daniel khat ar. An penhap ya Lucifer Satan na katai ke jaka beneng ke ar da u angel Michael. Bat ketma kalong habeneng u Michael bat ki angel jong u ki layale tma ya uta u yak jakor Satan Lucifer te uta u yak jakor ru lembat ki angel jong u ki layale tma. Hanrai kim shim le job lemne ya jaka jong ki shim le shem shu habeneng. Te le shop arsut ya utau yak jakor bakrau utau pseng temen ya ubala khot uksoj bat usoitan uba syukor ya keperthai baro kawai le shop no arsut ya usyakhendau bat kita ki angel jong u la le shop arsut lem bat u jing pen pau khat ar nyeu du khendai te kumta shwa ba usoitan Lucifer unyo sensyar ya kan keperthai kan don shwa gathma habeneng kebeneng baar hapedeng Lucifer bat u Michael u Jisu uang ngalayo iya u Satan Lucifer ba u hap kum kelele na beneng Lukas cipau katpra kejing penhap yo Satan kalong gebestet kata-kata na katai kebeneng ke baar syaga na keperthai bat kapor keba kum kata kalajan. Tang syupen hap kumta un lek bandrung ha ubriu ke pop man of sin ya uba ke Bible ke ong ubriu ke pop ukhon ke jingjot uta ken uba ya lek persya bat uba pensarong ya lade persya ya baro bala khot blai lane bejumane kat hadu ba uda syong ha kata ke temple ublai uda lek blai ya lade. Ar Thessaloni ar lai haduk sao. Nang nekeng un sesyong ha kata ke temple ke balai ha Jerusalem un yo ban sensyar ya kene ke perthai sijar arspa khandai phau sngi. Daniel khat ar. Kan long kepor bajenjar sat kordit ya kata ke khandau bat ya kata ke duriau naba uta uksoj ulale hiarapi ubadon kejing bitar bakrau naba utip ba udon satang khendiat por jing penpau khat ar. Kano kepor jong u tang sijar arspa khandai phau sngi. Daniel khat ar kan long kepor bajenjar sat naba hangta ke kordit kan long kaba 4 julong na bendang long keperthai Matius ar pusau ar puwai namar kata anda pinyo iya kata kejing ijeli bependo bala ong sepang jongka da Daniel nong itu lupa Daniel kendar penyo bakada yang ha kejaka bekhoi ha ka temple ha Jerusalem umrat klau hapo temple Jerusalem la macam Matius ar pusau khatsan dei kaneken kejing kwa jong Lucifer Satan ban syong ha ka temple Jerusalem ha kipor banwan shen ban sensyar ya gana kepurthai kata kaya kalajan jing penpau iwei lai naga benta ka burom gejong blai amen.